Hello bro, pynlong sngewbha ïa phi sha Go 98 YouTube channel, to Zat Mobile Repairing. Te bro, mynta sngi kane ka phone ka dei ka Oppo A1K. Te bro, ka dei ka phone A1K. Te ka dei don password, te customer ïong i thoh I love you, te ma hynrei pat da thoh pat hynrei hi ra. Te hangne phi i tharai mlum lah ne. Itu ne emergency call, ne dang back ne. Ne dang password ne. Itu thoh password to. Enter password, te ne keyboard ne. Te ma hynrei customer um tip ra password jong kane ruh la klet, te ïong i thoh I love you, te ma hynrei kam long ra. Te bro, ha kane ka video te kumno ba ngan law password ïa kane. Te mynne pynsku kane. Te hangne ngan sku kham shai shuh ïa phi. Hangne te ngan sku ïa phi ba don password ïa ka phone, te ngan ïoh volume up, volume down bad power button ha juh ka por. Te ban wan hapoh recovery mode. Te ban law da kti ruh hangne ym lah ra. Te nam ni spah phang. Namar kane ka dei ka model barim na ka daw jynjar hi ban law da kti da lei lei ruh. Model barim ju lah ra, te hangne la mih ne. Te hangne select English, te hangne ngan wipe data ne, ba lai, te ngan wipe data, pat hangne kan pan password, te ngan thoh love you. Da mih re, te hangne ngan thoh biang. Te nga pynlait lang ruh ym long ra, da pynlait la ka jong ruh ym long ra. Te ba ha kane video vlog bro, te kumno ban law ïa password, te mynne ngan switch off ka phone. Te la switch off ka phone, shim data cable. Press volume up, volume down, ha juh ka por. Connect biang data. Ani, ngan sa ne, du rung te. Te ka la rung. Te hangne ka la rung te. Ïa, to. Ni. To select pass ani ma. Nai. Te select pass hangne, Oppo A1K, te nyngkong. Te hangne. Te ne ba lai, we are live, te ne. Save format keep data. Te ngan select hangne, te ngan te hangne pat ngan ïoh volume up, volume down ha juh por, power button. Ne nga switch off ka phone nyngkong. Switch off te mynta. Ngan ïoh volume up, volume down ha juh por. Te ngan thep dat, thep cable. Te ka la rung. Aha, ka la sorry, ang tok. Ngan sa volume up, volume down, power button ha juh ka por, ynda la lip. Connect pa cable. Te ne ka la dep ne, ïa. La dep te ne thoh, te power up. To la dep FRP okay, wipe data okay, la dep bukhet la sdang. Te hangne ngan ap shaphang ka phone automatic kan sa on hi. Ngan ap shaphang. Te ka phone ka la on. Te hangne ka phone ka la on. Te mynta shu khuid mula mula ne, te nang wan ne. Te don da kitu ki phone pat ba latest model mynta. Ki don ba leh lah leh da kti, don ba ym lah leh da kti. Te don ba lah leh te long kitu kiba pdeng, long tai ba pdeng. Ki lah ba lah da kti, hynrei kiba latest thymmai mynta, mynta 2025. Wan update thymmai. Mynta da law da kti ma nga ruh ka FRP lock ka dang nang sahkut sah. Ka la plie ki apps baroh khoit tang ma hynrei ka dang sahkut sah. Te ha kane ka video te phi baroh shong phi. Bad sa kawei ka don kawei ka video ngan sa pynlait ïa phi ba interest bha ïa ki nongshna mobile. Long kiba shna mobile mynta ki long ki don interest bha kawei ka phone. Ba ka phone sa batai to, sa ïa next video ïa phi to. Te hangne mynta ap ka nang 120 te kan nang ïoh. Te ngin ap sa 120 hangne kan nang plie mo. Te hangne ka phone ka la plie, te mynta ngin ai continue. Continue. Skip. Skip. Continue. More. Skip. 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 Confirm. New phone. Skip. Come. Te paralok baroh, hangne ka phone ka la long, te la long ban use, la long ban use paralok baroh, te ka phone Oppo A1K. Te paralok baroh, kumno kum treikam jong nga ka biang ne biang, te ban law password ngi sa donkam ha ka EPIC. EPIC ne Aadhaar ruh ngi donkam ha itu namar balei ka long register long, ka long register long ban shai ba customer la klet shai password, te ngi sa donkam shim itu. Te paralok baroh, te hangne ka video, te khublei shibun, khublei jarnguh ïa phi. Te next video ngan sa pyni ïa phi ba interest bha shuh ïa ki nongshna mobile to. Te paralok baroh, te khublei shibun, khublei jarnguh ïa phi. Te please sa like, subscribe, sa share lang. Khublei shibun, good night.